Yaro itrai. Hallelujah. Ko kilong kpa kilong kami ki kon samla. Kan te bat shan rang. Ki hap ki barit ki ba eat ki jong trai. Ki ba suspa ki jong belai. Ki kun ki jong belai. Hagan ka por ba mentangan ong ipi. Ka kubor ba men sim jong trai men sim ba khoi. Men sim belai pen yo ubu ka do anot jonga. Upen ki ke men sim ka jonga. Ukan tui ka do anot jonga. Bangan yeng hane ka por ban pen sngau ban ya thu ban sam. Hapdeng jong pi ki ba eat ki ba sngau bang ki ba sngau thiang ban sngap ban sha skor. Iki kubor ke ba kanja beneng ki kubor ke ba kanja belai ki kubor ke ba kanja mensim ki kubor ke jong try Jesus Christ nga ai ngo yo belai nga sngau ngo yo try u belai shisha u eat ye ke jing em ke jonga u eat ye ke jing em ke jong pi ko ke ba eat ke jong try kum ne ong mensim jong try kum ne ong mensim jong belai kum ne ong mensim ba khoi mensim jong belai o ang kum ne kini ki sngi kini ki por kini ki ya ke bangidon ke ba menta kilong ki sngi ke ba khaddu ki sngi ke ba khaddu kalong ke ba shisha kalong ke ba shisha nganget na pedanya pipi mat ya kane pi kendo ikane pi sham ikane kum kini ki sngi kini ki por kini ki ya ke ba menta kalong pi mat haladi pi sham haladi pi kendo haladi ka shisha hadu kata te kum ne ong mensim utrai kum ne ong mensim khoi mensim jong belai u ong kum ne to yai ne scam haki jing duai kum ta ong mensim khoi kum ta ong mensim jong belai yai ne scam haki jing duai but scam ki jing duai minot haki jing duai yen scam haki jing duai yai haga jing duai hallelujah kena ka por ba mentang ong ipi to puli lang bat nga naga ketien ke jong utrai kum ne ong ga ketien ke jong belai lardon ga ketien jong belai hajan jong pi pilak ban simban puli lang bat nga kena ka por sngap ngan puli pedeng jong pi kata kadai Kolosai ka situ pol apostol cikinong Kolosai sau kolonong kada khot ka ba ar so chen ngan ong ifi Kolosai sau kolonong kada khot ka ba ar ki kintin ba ki kitin ki ba ong kum ne to yai ne scam ha ke jing duai da ka ba ap sharai ha kata da ka jing ai ngo kene ka kitin ka jong blai ning kong hi ka kren ni ka jing em jonga nga pdiang bat nga ko ngo ro ye ni ka jing kren ka ni kitin ka jong blai nga iro ina ka kthien ka jong trai nga sngo bang nga sngo thiang ro ina ka kthien ka jong ublai nang kong hi ka jing em changa nga pdiang ni ka kthien ka jong ublai o man sem jong trai man sem ba khoi uang kini ki si kini ki por kini ki dol bangi don mamenta kalong ki si ba khaddo ka ya ka ba khaddo ka por ka ba khaddo kalong ka ba shisha de ka daw ong toy yai scam but to yen scam to bat scam ha ka jing duai nang kong yala de sha si tom nang kong ha ka jing duai yala de ko ki ba it ki jong trai bat scam nang kong yala de ha ka jing duai yai ne nang kong yala de ha ka jing duai kena ka jing em ka jonga ka jing em ka jong pi kalong ka ba koridor shisha pi ka ing ka sam ka jong pi badap tang ka jing le bat ka jing pi ka jing long briu ka jing man briu jing ni ka slakan de perthai kat sebangi pai dap tang ke jing le dap tang ke jing bai ki bor jing dom ka trai dan bor ni ka sngi ba khato Jisu Quran yang ngai pi la dengi telot aga jing duai ap jing ma ye wei pu wei bangai la de pi thai aga jing duai ap jing ma ye fi la de binyi le bam su nyau aga jing duai ap jing ma ye wei pu wei bangai de te dau Jisu Quran aga gospel jing Lukas khat pra khat ke baning kong uang ba kum ne yang ngai nang kong ye pi wei pu wei baro ki ba ik ki ba suspa ki jong try Jesus Christ ki nong buat ki jong blai kin man ki para ki jong hau try Jesus Christ Jisu ong kum ne kalong ka ba day api kalong ka ba day nga
ban yai duai bat ban om man thai shu ke jing duai nghiêm đây ban siêu thai nghiêm đây ban man thai nghiêm đây ban lẹ bom sinh nhau cái jing duai như đây ban yai duai Jisu keren to syarai bat to duai Nama kini sengi kini por ke mentah ke bangidon ke shisha ke jing pen shoy ke ker sodong ki men sim jaga jing pen pai din ki bangai ha kini sing kini ya ba khado mentah ke ker sodong the syarai bat duai bangin job ke jing pen shoy bangin job ke jing kuat berai ka dok bangin job ke bor jing tom bangin job eke mensembah syukur ngin job eke jing pang jing stop ngin job eke jing duk jing kerduk ngin job eke jing ngin job eke jing ngin job eke jing ke jingam ka jong pi daga jing duai ha bangi duai ro penya dong fi ha bangi duai ro lam na pin yai ne aga jing duai pinong poi ke jing job Paul apostol hikaya ngai pi ngide ban yai ne minot ngide ban yai im minot ngide ban yai ne minot ngide ban yai im minot hake jing duai dake ba yai sha hake jinja ha bangi duai dake ba bu ka jing kermen ngi poe ka thong jong ka jing chap man sim ba ko man sim jong blai man sim jong try ai kini kentin ai ni ka khubor dengan pen snel dengan ya tho ya pi ha kata ka jinglong telot jonga ha pedeng ka jing duna ka jing bam biang ka jonga ro ha pedeng bangalong briu bam long ha pedeng bangalong briu bam dong thli ba pna ban ya tho ya pi ni ka khubor jong try hendeng ngadan tang ka jing pen rit ya ni ngadan tang ka jing pen ko ngo ban ya tho ya pi ngadan ha pedeng thli ba thlon bam be ro ngadan gaji pen ko ngo iman sim khoi nga ko ngo yo blai nga ko ngo yo try nga pen rit ya de nga yeng ha pedeng jong pi ban ya thu ni kin tien ba ong man sim khoi ong yai ne ha ki jing duai ha ka jing duai hala ka sni duai haman ki por baro ka jingem ka jong pi ai ba ka jing duai ka long ka jingem ka jonga ka jong pi kini ki sni kini ki por ka bang ba mentah ka long ka ba shisha dia tidak tahu dan kap mengi ban bat skam ka jing duai dia tidak tahu bangin yen skam ka jing duai dia tidak tahu ni don kam ban yai ne skam ka jing duai dia tidak tahu don kam ban yai ne mino ka jing duai yem den man thai yem de ban siao thai yem de ban le bam su nhau ka jing duai pe nyan ong e fi u blai i yang u blai i ye fi u pli ka jing khang yang upli kene kalat yang bangin yo ban ya keren bat o banrung syakata ka kamera ban ya keren bat o blai upli ka jingkhang ngiyo ban ya syam bat o blai ngiyo ban ya keren bat o blai ngiyo ban ya selok bat o blai ngiyo ban syam kata ka jingya syam bat hiang bat o blai lang ba kata ka jingkhang ka bo ai lang ba ka lat ka bo pli yang ai pi kata ka jing duai hatu nim snow bang ka jing duai ngiyo ban ya keren kat ono ba krau ngiyo ban ya syam bat ono ba krau ngiyo ban ya kendu bat ono ba krau blai badan bor ba khoi ba kan tang tam ka jingam jonga ka jingam ka jong fi roi try Hallelujah. Ngail de ngasem. Ngama ke jing dua shisha. Kalong ka bakordor. Ke jing dua shisha. Kalong ka bor. Ke jing dua shisha kalong ka jing job. Ke jing dua kalong ka babang ka bathiang. Ke jing dua la de pingam. La de pingam. De ka do not pi thek na do men sem pi ai ke jing em jong pi jing mu che prakhat jong pi pin syam ke jing bang. Bat ke jing thiang. Ke jing dua ke ban ya keren. Bat utrai ya banyak keren bat oblai haga jing em jangan ngamat ke jing duai kalong ke bakodor shisha shibun jing kerku khendiat jing duai khendiat jing kerku nga ong pi ke jing ba pi ut
bun sen kilong kami kilong kepa ki utang ki jing ki utang ka jing pang ki utang ka jing sitom ki utang kita ka jing syam jong ka jing em ka jong ki nga ong ya pila de pil rong shi ka jing duai on ni pila lei shi ka jing duai on ni pila pendam ka jing duai on ni penred ka jing duai on na pila doni ka jadu jisu ka jing duai kine baro kin ria kin lai do ka jing em ka jong pi pin long to ba lai loi ka jing duai ha ka jing duai dan ka bor ka jong blai ha ka jing duai ka don ka jing try ka job lay ha ka jing duai ka don ka jing shan bor ka job lay ha ka jing duai pinyo siao ka bor play ka tu ka jam ka job fi ka jing duai hallelujah nga ong ye fi bon sen ka jing embreu jong fi pi pe ka jing pi shap teng pi pe ka jing la ka jing em jong pi shap teng what shape thing ke jing what shape thing ke jing la ke jing em ke jong fi what shape thing kita ke jing berngam ke jing em ke jong fi nga ong ye pi what shape thing kita kem long khamat ke joblay ha khamat joblay kita ke kem long ram oblay jing long ba kham krau ye kita ke jing jong fi ke jing la ke jing em jong fi kita berngam ye fi oblay long ba kham krau pe ke jing krau ke jong blay pe ke jing la ke jong blay ladangi pendam ke jing duai ladangi don ke jing duai ladangi ya ke jing duai ngi bat skap ke jing duai ngi yang skam ke jing duai ngi minot ke jing duai kita barokin sekalam haleluya ya roi try ladangi don ke jing duai te ko ki be ke jong try ko ki basuspa ke jong blai ko ken men ki para ke jong ngau try Jesus Christ nga ong ipi o man sim ko yu ang kumne bakalong yanga la yapi yang ni barok ki bangai ki jong try kini ki sing kini ki por ke bangidon meminta kalong ki sing bakat duk ka por bakat duk kaya ka bakat duk kalong ke badak tang de ke jing bat ka jing la hala ka jong em ka jong fi ha ka jing em jong ki bangai ki jong try o man sim try ong kum ne to yai ne ha ke jing duai kena barok pin job e ke jing barok pin job kita ki jing barok ken madan lot barok yai ne ke jing duai pin yo e kamba jong try yang ke jing duai pinyo iki kam ba krau jong blai bat skam ke jing duai pinyo iki jing kar ko ke jing bha sabun ke jing sabun ke jing bha ke jong blai kan bot ke jing em ke jong fi la de pi yai ne ke jing duai la de bat skam ke jing duai la de yang skam ke jing duai la ni yai minot ke jing duai kana ke kubor nge wan rat wan pensngau preng pi ne ke por ba mentah o blen kar khoi fi dan ke por bam tangan bu jing duai menta jung pi kilong kpa kilong kemegi khon samla kan tebat cenrang ke hep ke baret hagar ko jaka ga fidan ne ke por bam tala pi sngau dai ban pediang ne ke jing duai le pi sngau dai ke bangan duai ne ke banta ga jong pi pila ban pediang ne ke por de pi sim ban talang ban nya ga jing duai pin shong ne ke jaka ga fidan pin pendam e khai jung pi ke ja jung jisu pin pen rit ila de khamat uba krau bor badan bor tau trai bo play jiga pi Jesus Christ hallelujah ho rabashande pila ban shong ne ke jaka ga fidan pilan pandemic klik ke jong pi ngan duai menta ke jong pi hari ni ke por ba menta to ini duai try jisu na duai menta kilong kemi kilong kepa ke khon samla kan tebat cenrang hari ni ke por ke ba menta ya rab iki try isnai ke ablai sngau snai ki ko try le isnai le me ki ko jisu be e jonga ko pa be nga duai ke blai jonga hallelujah try ya rab le me kilong kepa kilong kemi ki khon samla kan tebat cenrang ke hap ke barat bakin long kita ki breu ko try ki ban yai ne skam ko try e ke ban yang skam ko try bat skam ko try ka jing duai bakin am long ki breu batulat ke bat ha ka jing duai bakin am long ki breu man thai ka jing duai try pan sla ke ka bor bat ka ding ka jaman sim ko jame ka jing am ka jong ki man ya rab man isne man skau sun ela me ka jing am ka jong ki ko try nga duai ba ka ding jong ka revival ka ding ka jaman sim ko jame ko try e ba ngai try ka jing am jong ki try ya rab ki try isne la me ke try pan sla ke blai jonga ya rab jisu ke isnai jisu ke kta jisu ke kakti jong metro ai mela kta ke blai jonga jisu nga duai men sim khoi o men sim khoi mela kta ke nga ai ngo e me nga ai ngo e me men sim khoi nga snga ngo e me blai jonga kabrom nga ai sheme ke jingo baro nga ai sheme try na me nge pan kene baro kerteng jisu hala kertaru de amen but amen ublen ker khwefi ublen ker khwengi tongin long topin long ki ba yai ne haka jing duai ki ba bat scam haka jing duai ki ba yang scam haka jing duai ki ba yai minot haka jing duai hakum kini kisngi hakum kini ki por hakum kini ki ya
Kiba shisha. Namar kilong ki singi ba khatto. Ki por ki ba khatto. Ublen ker khuifi. Ngin second do away pat ka por. Nam ta ka boram ka jong try. Amen. Amen.